The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun rewlak. Just wow. Hapdeng ke jinglong jingman ka ba omdon jingsngan nong ba Shillong bat sibenta bante lakam ya kinu ke sienjam kibala ban lam sha ka huri hura haka ar foi tarik nailar arjar pun re nolor ka jingper king ki bor pulen kilapan longru ya ka jing talasi ki ar shaka ki bomi na mot pran shakandailan ki bor punya district haka ar foi tarik nailar arjar pun reu kilakan tai ya ka jingpan bor jong ka KSU ban penlong ya ka jingyai pai ba na chayau mot pran shakandailat bat kumju ka jeki shong klain mongor khandailat hadien ki jing huri hura ki jing julor bat jing thang kali ki balaja hapdeng ka bai rali bala penlong da ka seng men haka khandai tarik nailar arja pun reu ka jing tarasi ki ar shaka ka bala sedang nadu ka por mensngi kalawan ru hapdeng ki khubor ba ki don ki jing lek kawang petrol bom da ki ar shaka kumhan nangmen song bat ha office NPP hala chumya Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya